Kubor nakaslem jong unongsan hima. Coordination Committee of Registered MEECL Employees Association and Union Kansashim no yakarai badai banle AA yano badan kti ban penlong yakajing jasha bat electric bat yakum kita dai banle AA u Vice President ka Union uba Arjudkhar ula ong ba ka kenhuan kashim yakarai namar kidon ki jingja namar ka jing thormor bat torti ha ka ba nakaliang ki bor badai khmiru ki klembut renti yaki kondon Ulaong ki nong tray ka MEECL ki batray Shamadan, ki tray hapdeng ka jingkya ka kam, bat kalong ka badon kam, banbud iki kendon, lakaday nakabanta ka jingshngan, jong ki nong tray ki batray hakabanta badon jingma, kum ka ding electric, bat ka jing penbun ki nong tray, banam kya silang ka kam. Perma bat pa ini sulam ma kumwe pa ma kamong su nong tray ngong pa ma habani I ka ding jingja bat habang kiwe ki bagi klak ne takta kum diberi ni kita mo ya kam tam ni kulung kum presiden nya ka asian of power engineers aku menong fi ba hak santre jong Julai gidan ni general body meeting ke jongi nampak ko aban sepalau but hangto in pass the resolution ba whoever is responsibility ya kan ni ba gini kijing dia nang ni sakamat if it is me also take action if it is the highest person also take action kam de suka puar ka ba bincas na magidon ki jingjia kala belong ada field level ka jing bakala ka di ada field level kidon ki jingjia ki ba kala belong ba ka management field ban fulfill yaki ki badai ki norms katkum ki kondon ki badai la ka de ka recruitment la ka de ka manpower la ka de ki nugi benta pi man su tu epi tang ka don ba our people who are in the field are working under stress agini gisni pemerintah kim tip sui ka yang kasem ka jongki kim tip sui ka jing em ka jongki ka benjia yu de kani kalau very serious but ngapat ko apno ngai menta ngin seribil yefi ina pass resolution akan ya khasan trik Julai ka bangin long but ngin happen ya ka guidelines ki lay down guidelines be it safety measures be it manpower ka badai lada kimna on panbiang kata minimum requirement anybody who are at the helms of the affair mak bernampak power they should be held responsible kata apa kekendian mah kidon empat ki kendon jiba habadon ki di transformer ki ban kier ya ka saudong jog to transformer na ba ki keluk ki kena lani kimran kinlaj pantur sik tu bijakan kadai bendon aja sya kemefi ngai para minister dak keren untuk ila penpa to ila amba nakada baka duna ka fon ne mla ban kier mag ki hajat lagi transformer dan kan ni kadai ka ba nakaliang ka jong management kana pan perkat bah once bang install transformer kam tam ubadan apa kendong ne to madan ne safety kalau priority kalau it's a must la kimna ban include apa ka estimates be it chain link fencing atau kepada ke fencing benlek fencing dai I think kamha bagi chu ai gini ki benbu transformer that is very wrong that is very wrong